Oi, si Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Hakajing apan ibor habdeng spy ka Ukraine bek spy ka Russia. Ki spy jong ka Russia ki la bom ki katto ka ni ki jaka jong ka Ukraine. Bat ki la yo ban bero i spy jong ka Ukraine. Katei ka jinya le ka bashir khai. Haki tan jong ka Southern Donetsk. Bat lingba ka jingyo lat jong ki spy ka Russia. Ban bom dusmon ni ki jaka syong yung spy Ukraine. Kaldang pendubor syusyo ik spy Ukraine. Bat ki haban pet krat no iyalade. Tang ban light de ukuli yung spy ka Russia. Hakite ki jaka. Ki spy yung ka Russia ki layo ban kini no. Ya ki katto ka ni ki tirtma nag spy yung ka Ukraine. Bat layo ro ban be ya ki. Kumba be kai. Ya ki mrat. Katei ka jingle jong spy ka Russia. Kala pen inkong syusyo yu presiden jong ka Ukraine. Volodymyr Zelensky. Bat kala pen pusam rekhiro ya urat ba jong ka Russia. Vladimir Putin. Henry warla katero ki spy jong ka Ukraine kila persyang ban yale persya. Tangba kimla ban leye.